Aku beli kiba Ioan ke por sehingga BibleStudy jong ke Balang bagi pulih mentai ke Gospel Ioannis kelong ke san ke Dkhot balai po terter disua bangin sedang tungin dua Ku Kpa jungi bahapneng long bakhuit ke keteng ke jong mi ni aingu ime try namar ki jing snake ki jong me baro but namar ki nikalat ru sesin ba me lam mingi bangin ban penlongi ke Bible study jong ke Balang habangi puli ye ke gospel Ioannis kelong ke basan na do Dkhot ke balai pho pan try tu isnei ban kerhuingi lomba jong ke por Benginang yo ban itu ime kumu BLEI im but you try JISU bolong khun bolak hamroi jongi benginang itu U kumu tau ba me mela IT ye ka bor ban penim mi gibreu ban hobo meru mela IT ban bishar ye gibreu baro haga singkhado try to kurkhu ye gani ka benta ka bangi puli menta bukan dalong ka basyai ngi wepi wei nabangi pani gini haka kerteng ke badan bortam ke jong tribe ro Nongpynbaptis jungi JISU Christ amen te kani ka tayo ko bladap ni puli ka gospel Ioannis kelong ke basan tu ke Dkhot ke ba arfo san hadu ke ba arfo khandai te Ngin peteng pat mentana do Dkhot ke balai pho terter kat bangila ban pendam tunginya puli ye gospel Ioannis kelong ke basan ke Dkhot ke balai pho dengan sepuli terter hadu ke ba life new life fra lani kham to kham hadu sapo ita ngam la bande rum na lade hi kumba ïohsngew bishar Bat kata ke jingbishar jonga kelong ke bohok. Nabangam wat ye kaman ke jonga hi, ndrei kaman U Kpa. Ubala pha yenga. Ladanga nga phla shaphang lade ke jing phla jonga kamlong ke SHISHA. Don wepat ubo phla shaphang jonga. Bat ngatip ba kata ke jing phla kelong ke SHISHA. Pihi philapha hau Ioannis bat uru ula phla ye kata ke SHISHA ndrei ngam pediang ye ke jing phla ubrio ndrei ngong ye kini ke ru ba phinyo lait im uta ulalong ke syarak bat lathang hei balathang bat batingsan pite philayos ïohsngew bha ban yeshatmen tang sibet arbit ha ke jing syai jong u ndrei manga ngadan ke jing phla ke bakham khrau ye ke jong Ioannis namar kita ki jing le ki bau Kpa ula IT hanga bangan yo pendap ye ki kita ki ju hi ki jing le ki bangale ki phla shaphang jonga baru tau Kpa ula pha yenga hei ba utau Kpa ula pha yenga utau Kpa hiru ula phlayenga utau Kpa hiru ula phlayenga ndrei phim sim la ïohsngew ka ye ka tin hoi utau Kpa hiru ula phlayenga ndrei phim sim la ïohsngew ye ka tin jong u menno menru limni yo ye ka dur jong u bat phimdan ka ktien jong u ka ba yaisa hapi na ba yau bala pha ma u hauta phimnget phi yit bha ye ki jingtho na ba ki phimut ba phiyo ka jing imbom jukut kitaru kilong gi ba phlayanga panban phimman banwan hanga ba phinyo ka jing im
ngam PDENG ya keburam na kibriu ndringa itu ya pi bapimdan ke jing U BLEI lade ngalawan haka kerteng Kpa jonga ndrai pim PDENG nga lada weipat unwan haka kerteng laga jong hi yauta pin PDENG tongi puli suatang hadu kani Dkhot te kat bangila ban pendap ndaga sengi nya puli nadu ketu Dkhot ke balai pho kumang puli na besdang te ngilai puli hakitu Dkhot kiba shwa kamtam gani ka arfsan hadu ka arf khandai hoi ka dan jinga deiru bat ka arfuwei hadu ka arfsau ya ka jing ong ka jong try JISU ka jingai ban jong u ba u la yo ya ka bon u Kpa ban penemi kibriu nang tau la yo ru ya ka bon u Kpa ban bishar kibriu tibat ula ong ru hatu ka Dkhot ka arf khandai ba kitu ki banget hu kin yo sngowi ka jing pata jong u kin yami no te kin yo ka jing mi pat se ka jing im re kitu pat ki bakhlam nge hu habagi yo sngowi ka jing pata ka jong u kinum na ban mi se ka jing im bom jukut re kin mi no sa ka jing mi pat ka jing penrem kata ka de buong hagatu ka Dkhot ka ba arf khandai tingi kan mau ya ka e ka bo try JISU wang ba kin yo sngow ya ka jing kren jung u la ni ya ka jing perta jung te wat ki bayap ru kin yo sngow bat kin ko ngu te menta pat try JISU khambatai shishu ya kata ka SAKHI la ni ka jing phla ba u ulong u ba SHISHA kumba U la KREN bagi kiei ba U KREN kilong ki ba SHISHA te hagani ka benta pat penpau ya kata ka jing phla ban shi ong bait bangang ong ya ka jing SHISHA ndreu kwa hagani ka benta ban pensai yangi ba dan ka jing SAKHI la ni ka jing phla da ki weipat shaphang ka e ka ba u ong mo kiei ki ba U la KREN mo kitu ba U KREN hadu ka Dkhot ka ba arf khandai ba U ong nga la ai nga ka bor bangan pen imi kibriu ban nang ta ban pen mi pat mo ki bayap ki ba la ban bishar ki kita baro U la KREN ni kita tenrei ban pen SHISHA kita pat SAKHI lade wong rei nga don de ki weipat ki ban SAKHI ya kata jing sha te hakini Dkhot open i mano kita ki ba SAKHI ke ai ke ba SAKHI mo tongine pet ka Dkhot ka balai pho nga ngamla ban ai ru em na lade hi kumang ïohsngew nga bishar bat kata ka jing bishar junga kalong ka bahok na bangam wat ya ka mon ka junga hi ndre ka mon U Kpa U bala pha yanga te ka wei ka bo try JISU pen pau sha ning kong ba haba U bishar ndei bo bishar na ka jing sungtho la jong ndrei na ka e ka ba ïohsngew no Kpa du Kpa U ba pensai u tu wong amle e na ladihi temo ka tu ka kalong ka badan kambha bo try JISU pen i ka ni ka mot bo dan ka jing dei ba du Kpa ka bajan hadu kata te bat wong amla le e ru em na ladihi te ka bomot bo try JISU buat lada udan ka bor ka mu blei ru ndrei ujiet ban le iki baro haga jing su tho lang bat U Kpa dengi i hang ni ya kata ka jing mayan ka jing long blei laingut howe ba ka dan ka jing su tho ka jing menjur ka jing yakut ka bolong tang ka wei bet hapring jong Kpa bat ukhun ba mensim khoi tu try JISU open i kata mdei bo umla ban le ka jing sha la ban le sibun ki tang ba ka e bo le wong ada dan ka jing su tho ba Kpa ngale tang i kata ka bo menjur Kpa ban le mangi rukum ki banget kadan kata ka jing dawai ngiru bah ka e bangi le ni ka jing im ka jing sha inda buat nuksai try JISU ban le ya kata ka bo man U BLEI ngi ban le
Kadi kani kemut bet ke balai ke manu blei. Te dama u balalong lupa ke kerdan jong blei. Udang jiet ban le ke man jong kpa. Kan tam mengi ki badai tang ki jing thau. Mo. Te ngi em ha ke juk ke baong le ialah ke jong keman le kat baman. Te kedan hi ke bami nang ta. La ong ngan le ke manu blei dan ke jing mi nang ta la ke jong. Dan ong ngan le ke man la jong dan ke jing mi nang ta la ke jong. Hagani ke jing im hagani ke slak hendo ke ba ngayo ban im sipor. Tu tau bale ya kaman ke jong blei ubawat ban le kaman ke jong blei. Te kamat udan la ke jong ke jing yo ha ke bekut. Bat kata ke jing yo try JISU ong syai ba unyo ke jing im bom jukut. Bun ki benta bu kren ha ki gospel. Ioannis ru pensyai susu ha ke sithi ke jong u ke sithi ke baning kong ke lenong ke baar ke Dkhot ke bakhan riu tong inya pet ke tu ke sithi Ioannis ke lenong ke baar ke Dkhot ke bakhan riu ba tau boleh ke mon ke jong kpa unya sa bom jukun mo dengan puli ke tu ke sithi Ioannis ke lenong ke ba si baning kong Ioannis nong baar ke Dkhot ke bakhan riu ke bakhan nyu. Bat kata ke pertai ke ya jano bat kata ke jingku abrai jongka nrei utau bale ya ke manu blei u yesa bom jukut kani ke thau ya ke jing im bom jukut mo ngai playo sui ke tuka Dkhot sithi Ioannis ke baning kong lenong ke baar ke Dkhot ke bakhan nyu mo hoi ke dan ke jing kham suthu chisu la dangi puli bros kini ki Dkhot na do khatsan do khanyo dengan si puli lang iki piwat e ke perthai lam ni kita ki ru ki ba hagata ke perthai la dau no no ru u e ke perthai kata ke jing e u kpa kam dan shu ho na babaro kata ke ba ha ke perthai ke jing ko abrai jong ka do bat ke jing ko abrai jong ki khmat bat ke jing sarong thala shaphang ke jing im kamlong no kpa nrei na kata ke perthai ke long bat kata ke perthai ke ya ja no bat kata ke jingku abrai jongka nrei utau bale e ke man ublei u yaisa bom jukut dengi i ye kata ke jingmi lani ke outcome ngi ong tin phareng mo na ke bale e ke man ublei yo ye ke jing im bom jukut kamot bang ye beteng ban im ban le ke man ublei hadu banda wai ke jing im kan ke slak no tin rei lada ubriu ong nga dengan im ngan le la kaman jong ti lada sngap ye ke e bo blei ong ti kadon hi pat la ka jong ke jingmi nang ta ka outcome bah ka bakut un ye kendo ye ke jing syak bishar bad ha ke jing bishar jong blei un sab ai jing khen nam ta ki e baro ki bo le kat kum kaman la jong ka ba ki to baro ki bo le persya ke manu blei un hab ai jing khen bad un hab mat ye ke bainong ke jing bishar ke jong blei ke balong ke jingyap bom jukut hadu jok ding te jit tonginya jit bha don giba hagajing sarong hagajing so khlan hagajing kwa ke ba kangar ke ba kwa la ke jong bet ki ong da ke ba so khan so he ki ong da ke tin bejam ba ki kwa ban le la ke jong kaman te bat kata kedai ke bakinum la ban ajubab ha ke singi ke bakhadu try JISU ong we pu we briu bishar u dak e bo la kren bat ke balale ru ke bangi puli mo tang ke bala kren ru en se bishar dak ktien ke bo kren da fi puli gospel Matthias ke lenong ke ba khanar gospel Matthias nong ke ba khanar ke Dkhot ke balai penyu bat ke balai pra no ubriu ubha usaino ek ki babha na ke jingken show ke babha ke dono jungu ubriu babamman ru usaino ek babamman na ke jingken show babamman jong u nrei ngong fi
ba yakaktin thala bro yakabo briu yakibo kibriu kin kren kin ya ai jingkhen shaphang kata hakasngi bishar naba nakiktin jome on penksan yeme ban nakiktin jome on penram yeme te nakiktin ka bangi kren menta kat bangidang hakawe gasngi ngin se sngo biang iktin la jong la de record U BLEI record da ka bor ka jing start ka bakrau jung abo UBLEI ru la ban record video de ki billion ki ktin de ki kanot tamu UBLEI bol ai ka ni ka jo jing start ho UBLEI te kata record ka jong UBLEI sa bishar na menta ki ktin ki bangi kren te ladangi ngi smo khan ngi smo sarong yong ngan le be ka mon la jong kata hi ka jing kren jungi hakawi ka sngi in sa ïohsngew biang in sa pensawa biang bat U BLEI sa bishar yangi nakata bat kiwe ki ktin ru bangi kren persya U BLEI te ngi syam haka kitab jing penpau haka jingbishar ka bakhadu haka lenong ka barpho habala plit ikitu ki kitab ka bala tho yaki kambaro bangi lale baki breu ki lale ka ongum no lenong barpho haka Dkhot ka ba khanar bat ngalayo ki bayam bat rit bat bakrau bagi da yeng hakmat kata ka khat bat la plit yaki kitab bat la plit yaka weipat ka kitab ka bolong ka kitab ka jingim tela bishar kita ki bayam na kita ki ru yaki bala tho ha kita ki kitab kat bakum ki jingle jungki te ka jingbishar kanwan kamta ka jingle long da ka khtien ne da ka kam ne da ka jingmut jing perkhat ti kata ka dei ka jing SHISHA te la da ngila ban sngo ngila ban dan kata ka jing sngo ret bangin penret yele po jong BLEI bat ngi pediang ye gini ki jing kren ka ktien U BLEI dang don jing kermen ngi ha ka sing khadu ndrei la da ngi sngo bangi biang ngila khlam U BLEI bat ngi kren persya ki bakrau ki jong BLEI la kom bangi dei ba kham krau mangi kan sawan kata kasni te tongi ni perkhat bhai la ka jong ka jing im ni jet ye kano banle e kamon ka jong BLEI ne banle e kamon la jong mo den ring i bo try JISU wa ngi ka ni ka nuksa bau kwa ban pendap e kamon ka jong BLEI te wat ye kata ka ba kwa ru ndrei namar bo BLEI man ni bo de ban ne pediang kata bat kata ka de ba khamtam ha ka por shwa bun IT la de ban sya sanar fna mo bakin penyap yu ten kata ka de ka bangi syam shaphang try JISU habau duai ha ka kepergat semani wong kumno wong Kpa la da long ka bala tu plat no enga nakani ka khuri kamut nakani ka jingsha ka bangan sasya ban yap halor ka ding phna ka basirkhai ka jingyap ten reu ong rei om kamon junga rei kamon jumi ti kata ka de kamuto ka bau try JISU tebat lada ngi la ban kum ta ka jing jungi ka ba man ka sngi man ka khlemat kat no ka jing khu ngin mat ka jing kemen ha bakut jungi ka jing to ti ka ba arpat ka ba ngi i nang ni ka dei ka ba life way lada nga phla shaphang lade ka jing phla junga kamlong ka ba SHISHA to news nang man kren shaphang gitu ki bau try JISU ula ong ba la IT hu bon pen emi ki briu bon bishar ki bon penyap bon penmi pat ki hagasngi khadu nei te kita ki de ki jing kren ju tin rei kwa ban pen SHISHA kita ban ong ba da kata ba U KREN shaphang yeledi uang ba kadan ki weipat ki nong phla ki ba kham tikna kiba namar baki wala da nga flash pangil di kumut kibri kena mungit la da kadai makana bisharu mo mangi kibri te nga kren pangil di nga kren pangil di nga kren yero te kibri kena msungit kumto tenri la da ki ong ki we pangjunga te kata kumut kadan kejing pediang jung kibri ta kadau haka kam bishar hayeng bishar don kam ki SAKHI ya kano ke jing mudui persya yano dan kam ki SAKHI te ki SAKHI ki ban ong ba utau basya mudui la le mta
dan kamru ki sakhi pat teng ki badai boong mu KREN LEH kumta te dan kam ki sakhi te kumta ru unong bishar u sapediang kat kum ki sakhi mendai kat kum boong tu priu besyak mudui lani kita ki bamudui mo te kata ka dei jing SHISHA but U BLEI ula bu kata hamtam pedeng jung ki priu ba kono jingbishar dei bandan arngut ki sakhi lani tam tamla ban sakhi tam weru tu try jisu ni ujer ya kata jing sakhi ka badon na ka banta jung u bat ngi puli ya ke Dkhot ke balai fuar wong dan wepat uba pla shaphang junga bat ngatip ba kata jing pla ya ka bau pla shaphang junga kalong ka SHISHA tu thau you know wel to bo pla shaphang junga buon gi ba flash phang ju ki don la dang isim tang ki ba kham kong san ki don ar lai benta ki ba flash phang ju tin rei wang ni we ba flash phang ju but u ta ba fla kata jing fla ju ko long ka ba SHISHA umat you know try JISU haba wong ko ta U Kpa ba bening hang no ba U Kpa ula flash phang try JISU kadon kam mi kata ru bengintip mo hangno hakano ka por bo kpa ula flash phang try JISU ni kan mau hakapor bo penbaptis u lada ngi sipet kadan hapur online gospel jong Matius Markus Ioannis Rudan te to ngi sipet ya gospel Matius kan nong ka balai hang tu ngi sem ya ni ka jingfla ka jong U Kpa shaphang try JISU Hakatu jingbishar yo try JISU kaba dau Iannis Nongpynbaptis kaba sedang na do Dkhot kaba khatlai ter te tongan sipuli lut na do kaba khatlai do ïohsngew onukum tau JISU lo wan na Galilea syawa Jordan hau Iannis ba Nongpynbaptis da u nrei Iannis ula khangi u daong ngadan kam ba penbaptis yang ada te wan penban hanga u JISU te ulai thu bad ulong ha u to sya menta na bakum ni kan kalong kabadai yangi ban pendap ya ka hok baro onukum ta ula sya u JISU te andala penbaptis u ula kiu no kumni na ka hakmiru la ple ya ki beneng ya u bat ula yo yo mensim U BLEI ba udah hiar kum kaparo ba udah wansyong ru hau hakmi ru kaktin naki beneng kadaong uni ulong ukhun jonga uba ha uba ngasngu ba ti uta kata kasur ga keren na beneng ga bong ni ulong khun jonga dei mana du Kpa nomor du Kpa ban ong ni ulong khun jonga mo te mensim khoi rudan ha to por tamba sim KREN wan ha dur jong paro wan ban dam Halor try JISU te kat bau Kpa pat de sur na beneng ka bamla ban U Kpa u ong ni ulong khun jonga te kata ka dei ka bau try JISU ong don bo phla shaphang jonga te ngisam paru sa kawai pat ka benta jong gospel Matius la se kan yarap ingi bangin kan mau gini gidi jingjia ki bakham kerpang de ka jing penbaptis u try JISU kalong ka weni ki jingjia ki bakham kerpang ka jing keladur ka jong u Halor ulum ru ka de ka wai pat ni ki jingjia ki bakerpang la ngin pet ka gospel Matius kan nong ka bakhat nyau hang to ngin sem ya ka wai pat kasien ka ba U BLEI bo Kpa ula phla shaphang ukhun te ka hagani ka bentangan sipuli tu gi Dkhot na do ka baningkong ter hadu ka bakphra onla news ngiru JISU ula simlam yo Petrus bad yo Jacob bad yo Ioannis upara jong u bad ula let lam yaki kerpang shaulom bajrong bad lapan keladur ya u hakmat jongki ka khmat jong u te kala tengshan kum kasngi bad ki jan jong u
kila long li kum ka jingshai hakmi ru u Moses bat u Elias kila pau haki kide kren bat u Petros te udayatho ulaong hau JISU ko try ka bahayangi bandan hangni lada memon ngin thau hangni lightly ying trap kawayame kawairu yo Moses bat kawairu yo Elias haba udang kren hakmi ulao batingsan ulaka yaki hakmiru kaktien nau tau lo kalaong uni ulong ukhun jonga ubai ha uba ngasngau bha phin sngo yu habaki senrante kila yo sngo kila demngon bat kila septing sibun u JISU te haba lo wan hajan ulakta yaki bat ulong toyeng wat septing te haba kila khmit ilaki khmat kim yo I yano ru ndrei tang yo JISU hi tigani ketika wi ni jingja ki bakam kerpang ki bakam perlaru khamayan ha ka jing sakri ki jong try JISU ha kani ka pathai mo te ha kata ka por balapan keladuri u tingsan kum kasngi mo ka khmat ju ki jan ju u ki li kum ka jingshai nang ta kisenran ki I don wan so Moses yang sekoi kaliang wan so Elijah bong Eliasento di Elijah yang sekoi kaliang ki tho ye ki let's say na kono jing pensa jong blei ki tho badai maki tu Petrus sumnang ong su kum no su ula phla than ki su ong ko try to dal mesha ngin sna ko yang trap lai teli ko we bamen nam ta jume ko we nam ta Moses ko in tau Elijah kat budang keren kita ikhtin kensan kawan kata kasuna bening kebaong biang uni ulong khun jenga hau bang hei ubai hau bang sngo bahai to phin sngo yu te hakani ka benta ngi sutho biang bau de kpa ubah bening U BLEI ubadan bor baro bo phla shaphang JISU but upla bagi briu kintip bo JISU de khun U BLEI bom dei uba chu wan ban chu kamilade klam ka nongrim bagi briu kintip ki pajba kintip te por pembaptis uru UBLEI ukran por ba keladur JISU tambah hakani ka ba keladur JISU ngi I bagadan sekawi ka kentien ka ba Kpa ukran na lor bu ong niu long khun jenga hau bang sngo ba niu long khun jenga ba hau bang sngo ba wong ru kumno to phin sngo yu kamot bagade ka man ka jong BLEI ba mangam phi ngin snap dan ingin sa skor ya ki kitien ki jong JISU mo tati kata ka jing yatho jong JISU ba ki ba u kam don uba pensisha don uba SAKHI but we ni kita uba SAKHI ude Kpa ju ba pening mo nang ta saktu ka Dkhot ka buat pan ka Dkhot ka balai fulai pi philapa hau Ioannis but uru ulapla ya kata ka SHISHA tisaka wei pan ka jing SAKHI shaphang ka jing SHISHA bu JISU de khun BLEI mano pan nalor bu BLEI Kpa ula SAKHI u mentasa ubriu we tau briu Ioannis Nongpynbaptis mde Ioannis batho yagani gospel Ioannis Nongpynbaptis tu Ioannis Nongpynbaptis ula pla shaphang JISU bau de khun BLEI mo te bat sibon ke te kini ki Pharisi ki tu lingdo kinong tho baki ki kwa ban tip shaphang JISU bo hai shaphang Ioannis bo wan la yu ha ba mede ei mo hakapor bo Pynbaptis ki breu ki pha ki sakri ki jongki banli kli yo Ioannis tingi ngila puli ka tu hakalanong ka baningkong tong nyepet kanong ka baningkong tong kadan ru ka ba ka Dkhot ka ba nyau nong baningkong ka tu ru ka ithu shaphang bo Ioannis upla shaphang JISU nong baningkong ka Dkhot ba nyau gospel Ioannis ong kumno uni ulami no ya ka ban phla bo nyo phla shaphang utau jingshai
babaro kinyo nged do hi umlong utau jingsai nreu lami no bo nyo phla shaphang tau jingsai mo jingsai ni mut you know mut you try jisu ketu Dkhot ka ba nreu ko ong lami ubreu bala pha do blei uba keteng Ioannis uni lami no ikaban phla ba un nyo phla shaphang tau jingsai babaro kinyo nged do hi umlong tau jingsai nreu lami no bo nyo phla shaphang tau jingsai tu new jingsai la batai ha ka te pat ka Dkhot ba kham shwa ka Dkhot ka ba sau ha u la dan ka jingim bat kata ka jingim ka long ka jingsai jong kibreu bat kata ka jingsai ka shai ha ka badum ndrei kata ka badum kam pediang ya ka te ka kamut utrai jisu ulong tau jingsai mo tu Ioannis u la phla shaphang utrai jisu nang ta kini ki Pharisi ya ki nong tho ngamut ki lingdo ki pha ki sekri ban kali te rangi pule tu Dkhot ka ba khat khandai hadu ar phnyo tongin pule kan bha bangi pule itu kani te kala long jing phlau Ioannis men ba ki jiu ki le pha na Jerusalem ya ki lingdo bat ki labi ban kli u melong uwe te ula phla bat simla len bat ula phla ngam long utau Chris te ki la kli u kumno te melong Elias wong te ngamlong melong unoi thu lupa ule thu ru em habakum ta kile ong hu melong u te bangin yo ya thu hakita ki bala pha yengi kumno melong kumno me ong shaphang lade yo ula ya thu ngalong ka ktien jong ubo perta ka ri khlau to phin pen bet ye ka lenti utrai kumbo ong isaya noi thu lupa kita te kile pha kita te ya ki bala pha kila long ki te ki phar kila long te kila long na ki Pharisi te kile kli u bat kile ong hu hatu balai ba uni hatu balai ba me Nongpynbaptis haba me memlong utau Chris lemniu Elias lemniu tauno itu lupa Ioannis ule thu ki uda ong nga Nongpynbaptis da ko nredon uba yeng pedeng jumpi ya uba phim itu uta uba wana dien jonga uba la jalong shwa jonga uba nga ngambit hai ngamlong uba bit bangan lojno hai bangan nyo lojno wat ya ka jingte ka juti jungu kata ka dei ka jing phlau Ioannis dikini ki lingdo ki Pharisi ki ban kli shaphang bo udeu dan re Ioannis pat ubatai pat ki susu ba deu ru usudai tang kasur jong tau perta kari khlau ban phla shaphang uta ubawan nadien ju bat ubalong haswa ju ko bumut yo jisu tapi hakani kal nong besan ke Dkhot Dkhot belai phulai try jisu ong ya ki jiu to por ki to badan to por wong hi philapha yo Ioannis but uru ula phla ya kata ka bishar tengeng ngap kan mau kani ka por kadang di ki ji kren jong try jisu bat ki jiu ki bawan wo dong yu ki ong ba me kren ben blei ba me penkhia yu tu breu ba pang ha ka singi sabatan mo ula penkhia yu tu breu ka singi sabatan te ki ong ba me kren ben blei ki keno yu kita ki te hata ki jawab ni ipat ka jing jawab jong try jisu na do tu Dkhot ki ba khamashwan do khat khandai ter usdang ban pen ki ya ka jingbishar ba ule ki ba don ro kanong rim but ndai ba su kam yelede ndai ba don ka jing SAKHI ka ba tikna te ka to ka bo ong mena bo phla u blei shaphang ju ka dei ba ki keno yu ma ba me kren ben blei namar wong ba yo blei bo de Kpa ju mo te kawai pat ka ba try jisu pen ini ka jing phla
namar baki ki kualit kali no Ioannis kan Ioannis Nongpynbaptis mo tu ong pi pas pi le kali no Ioannis lo prash phang jonga bat kata jing prash jong kalong ko basisya pi ti kita ki de ki kombo try JISU U pensisya shaphang kiei bo la KREN ba ka dan ka jing ka nongrem dan ka jing SAKHI ka batikna mo dan ki SAKHI tin rei hagani ka Dkhot ba buat pat ka balai saung into pat try JISU ong rei ngam PDENG ye ka jing plano briu rei ong ye kini ki ru ba phinyo like em tu try JISU ni ong ngam PDENG ye ka jing plano briu kamat bau khlam PDENG ye ka jing pla jung Ioannis ula ong te haneng mo ba ka jing pla jung ko long ka basisya rei ka thau ye kata ka bau try JISU ong ngam dan kam banda pensisya da ubriu bangadai khunu blei pi bangadai utau bala ban penemi ki briu bangadai utau bala ban bishar ki briu singkat do bala un penmi pat ki bayap na ki jingtap jongki wangam kam ya ka jing phla ka jong briu ka bo kanthop ru Ioannis try JISU borom yu try Ioannis udah kidan ki jaka bangi puli kamno bo try JISU ong shaphang Ioannis ba dan ubriu ba kham khrau hagani ka perthai ban Ioannis Nongpynbaptis kamut kham khrau Ioannis Nongpynbaptis ban Solomon ru bala daw Solomon de ubriu ba start tam ubarius pa tam nrei kham khrau pat Ioannis Nongpynbaptis try JISU ong hakawai ka jintho ka ba tho gospel ong ba na baro ki briu bala khana ka briu ka perthai dan ban kham khrau ban Ioannis Nongpynbaptis kata ka jing khrau ka bahagani ka perthai kan tin re ka hima ki beneng pat kan ulak ong kalong de kumui kala nong kumui to kata ka dei ka jing shon shu try JISU to kamot ba ka jing phla jong u ka ba kham khlan ka dei na ka jing phla jong kpa mo to nang ta ka Dkhot ka ba life ho san par uang uta ulalong ka syarak balathang bat bating shan phite phila ïohsngew bha banya shat kemen tang sibet arbet ha ka jing shai jung u te ukren biang shang Ioannis ulalong kum ka syarak mo ka syarak ka ba meding bat ka bating shan te phi ba ka syarak thang syarak ka jing thmu kalong ban pensyayam tenrei bandu pensyai ke tu serang hablut em datang membeti hablut mo banyo ye ke tu ka jingsyai tenrei membeti khmat ke sngi te la banya nujur iru mo thang membeti ke por besai sngi te fi hangni utrai JISU kwa ban pen bau Ioannis udai tangkom jing iding ibat tebe hoi ke jing shai ke ding ibat tebe tangba dei uta ujing shai kum ulong mo tangba kata ke jing tebe kum ke ding ke ba penshai ba pen ki breu ba lam nanti ki breu ke dei ke ba don kam ke dei ke ba bha ke ba koridor ke ba Ioannis pendap mo hakajo ke por kum berlut membeti Ioannis ru ke don ke jing lut yu namar cipor uyo ban SAKHI shaphang try JISU ndrei la kem yu bar la penyap yu do herod sim te kata ka de jing lut uhaban ye kendo da ka jing yap namar bo yang ka jing SHISHA Ioannis ude ubriu ba wat ki nong shun jong try JISU ru ki buram yu takada usong ni pipi kamen ha ka jing KREN jong sipor margini farisi Ioannis Nongpynbaptis te do ulong sekumnom no KREN sekumnom no kimnut banong ban ki persyayu namar ki ye kata ke ikhtiar ke bau yo no blei kimnut te dan ki farisi ki bala kala ka bomat ru la si ha ka bau KREN Ioannis ma umju buram briu ye no ru de ki farisi de no ki farisi le tu ong pi ki pesen te kambu ong try JISU ru hadin te ukuran bet persya te yu herod bolong sim ukuran persya takadaru sasya set bendi sasya penyap wong yu herod wong me songkhai ka
ya kalok jong para jome takamut mele kapop meklem tu ukwa ban penbet ya kata Herod pan sungsi kata set bendiu jika bun kelak moment tu Ioannis do beriu buku muta tinmar ulong seluruh do kata temut ki farisi ki buram ba ya ki jingkran ju kimnot ban keren persayu nomor ki paj ba baro ki nget Ioannis te ha kata utrai JISU upan kan mau biang kenyiki te ketu Dkhot ke balai pho san ngi puli biang uta ulalong ka syarak balathang bat bating san phite phile sngoba bani shat kementang sibit arbit ha ka jing sai ju te ka jing trei ke jong Iannis Nongpynbaptis kalong SHISHA tang sipor nyimtip kan no banai kan no sngi bau kedan hoi ki bawat jing tip ki baong kata ta banai tenrei kedan ke jing antat bakam dei Islam dei de Islam bu Iannis Nongpynbaptis ki brio nomor sen pan lasya kemno hau Herod sim baru try JISU ya kendo Iannis Nongpynbaptis tang hakapor bau ulai Nongpynbaptis bau sya Nongpynbaptis hau Iannis tang kata baru Iannis iathuh shaphang try JISU la puli da nagani gospel Iannis lei ka iathuh ka bakhambania ulong upla ketul nong balai tongin pej kani rumo ni kenong ka sorry kenong ba kong nong baning kong nangi pej ketu Dkhot menang iklan pulis yo ikini tenre pidapek Dkhot baru khandai Ioannis wong shaphang JISU wong hakmi ukhon lang berat jong U BLEI ubakit no ya kapop ke jong keperthai ti kata kadai ke weipat ke jing phla ke jong Ioannis Nongpynbaptis shaphang try JISU gospel Ioannis nong baning kong Dkhot bar khandai tiu saong pat deuni bangala ong shaphang jong ubriu wana din jonga ubala jelong shwa jonga naba ula shwa yanga ngate ngampat simla itho yu ndri khnang ban pen pau yu ha Israel namar kata ken ngalawan Nongpynbaptis da ko Ioannis ula phlaru udaong ngala yu iyo mensim bo hiar kum kaparo na beneng bat ula sa Halor jong ngate ngampat simla itho yu ndrei utau bala pha yanga Nongpynbaptis da ko utau lala ong hanga uta Halor uban menyi iyo mensim bo hiar bat bo sa Halor jong dei utaken Nongpynbaptis do mensim bakhuj te ngala yo bat ngala phla bo niulong ukhun U BLEI mo te kani ke bakhampura sisu ke jing phla jong Ioannis mo te habai Ioannis Nongpynbaptis phla haduk kan ni try JISU wong ba kadai ke ba SHISHA ke jing phla jong tang bo ong phimtre ban nget pat ye try JISU yo Ioannis pila ïohsngew te phimtre nget pat ba ye ka ibu Ioannis uong shaphang try JISU kadai kata ke jing jongki te hoj kani ke jing kren jong try JISU ru kalong ka jing kren ban kan mau ya ke jing syakri ke bakodor jong Ioannis Nongpynbaptis kadai ke jing syakri ke bakodor bha ban ula SHISHA da ke jing te kalong ke nuksa ru yang ai phi baladangi kwa sya ban playu JISU don ke jing lut kum umambati ubalut ban penmiding kadairu ban mi ke jing syai nangi ban kedau ye ki brio show try JISU te lada don tang siliang tang kawai na kita sudan kata ke jing syai klam dalut kata kam wanra ya ke jing kelaju ki brio lada sudan patang ka jinglut klam kata ke jing syai ru kata ru kamerap ki brio bikin yo itu yo try JISU kadawa ya ke jinglut
te ka dawa ya kamat ya ka jinglan lade bangi IT lade bo blen penan kamingi la ka lut kat bakalut te kata ka dei ka chanan singi tingin ya pen kutno akani ka por ngin se beteng pat ka singi ka ban ka singi thoding ka ban wan pat te to blen ker khu jing pulin ka tin ka jung ta ka buram ka jung amen tungin ya duai U Kpa jungi happening ni aingu imi sesin pada tribe ni yo ban puli ka tin jumi but khamtam yikini ki katin ki jong try JISU bo ai ki jingpen shai hakito ki bo wan mudu yu baki mudu yu bo kren ben blei ki mudu yu bo penkhia ya ki yo breu ka sing sabaton bada try hakata ka jing penshai ki jong u yaki ula pen iru kumno ba ka jingle jung u ka jing kren jung u ka don ru ka nong rim nama don ki SAKHI ki ba khan ban pen SHISHA ya kata ka ba u le ba u kren ka jing SAKHI kham tam ka jung blei U Kpa habola pen i ula kren preng ki paj ba hakapor ba pen baptis u ula kren ba ïohsngew ki senran hakapor ka jing kaladur jung bo blei U Kpa hi ula ong ni ulong khun jonga but kum ta trying aingu emeru bang yo ya SAKHI na ubreu kum na Ioannis Nongpynbaptis ubreu bahok ubebet ubomdan ka ikairu bla ban keno yu baru breu bla syayap na menta ban SAKHI ya ka keteng ke jongme try tu irap ingiru banginang sutho igini ki jingmayan ki badan kam khnang ba ke jingim jungi nyinyo ya ka jingkemen bangila im na ka benta ka keteng ke jongme kumbau Ioannis ula peni ka nuksa hangi bat ki wei ru sakri ki jong me ki bala let haswa try to snow gini ki jingkerpa jungi bat to yalam mingi kat banginang pulis isu ka tin ka bakhu jome ha ki tayo ki banwan na bangi pani gini ha ka keteng ka badan botam ke jong try bat unong pen mbe jungi u JISU Christ amen dengan kerpat iba belit semua ban plat ini daga jing ruhu penwai tangin yawai hakabawai kani kujung syakuri kujung ilam bajung kani Bible study to ai bagi jung ai ke badap yang kujung play kun ba play mensem khot kan de shong sarang kat bat ke Bible study kujungi kumjuh ki Bible study ki badan hakai ne ki jaka bat hakai ki jaka ki bishakuri ling ba Bible study mendan nang kat lembat ki kumjuh ki ba mani ki ba shakuri ki ba pandan buram ye ka kerteng gujume ki ba pandan buram ye ka kerteng gujume ha ki jingim gujungki naba nadu menta pada hadu halak kertaru amen disebut beliau kerku buram kucing